men bagi para ke jonga ngiju yos ngobat ngiju puli bah ye ketu ketien ke jong blai kabala tho aga kitab ke jong job bat ka lenong ke bat khatsau ke de khot ka ningkong ka baong ye gini ke kentien ubriu ubala khan na gabriu ulong ubakindiat kisgi bat ubadam de ke jinjar kani ka konsep lani kani ke jingmut kabangi ka kran na kani ke janmit kani ke jingmut lani kani ke jingmat ke jobriu kabala don nadu kisngi kibala letno ne ke jingim ke jongu long ka tin nong wei la da pipet haga dictionary kata ka bagi ka Webster Merriam dictionary ka ong kumni bala pendon kam ye kani ke kentien dai haga spas nem ka ba khatsau ringan ong ye pi ke henmen bagi para ke jingmat ke jobriu lani kata ka rukum perkhat ke jingkeli ke bami kaladon nadu menshua bat khamshua ye gani kabaka ong kani ke dictionary kidon gibriu ki bakli ki jingkli ki babon don gibriu ki ba ye debate ye gani kani ka phang halor balai ba ubriu u jenjar ban ngatip bon na pring chong phiru lagalong phi ki bala kham start lagalong phi ki badang ki badai shapo lesi ke jingnang jing start ka ba kham duna ngala banong lesi fikili hadu kani kisngi balai ngat jenjar katni balai ublai open jenjar ye kibriu lani balai ba ublai usha ye ke jing jenjar bakan yat lani bakan urlong haga jing im ke chongha bat ke jing im ke jongi persang gen men ki para ban ye chuba baban keren ye keni ka benta long uwei unong tho over ke kerteng chong u galong uta u Richard Harris wong kumni the most overwhelming objection to believe that there is a wise and loving power behind the universe is the existence of so much pain and anguish in the world wong ba kadon ka ching kadon ka ching object chong gibriu banget ye ka ching don ka chong oblai namar bakadon palak bat shibon ke jing jenjar ke badon hangni haga perthai kajing yambriu haga ni ga perthai kajing ya omsnam bat kiwai ka baki briu kimat agini gisni bat ong uniu briu bakadai kan ni ken ka ba penlong bat ka ba penni ye gidak jingkeli banong bam don utau blai kidon kita ki briu ki bagi kerteng chongki lani la khot ye ki bagi de kita ki agnostic lani kita ki skeptic ki bam tre ya gaban ong lani ban claim ye ladi baudon utau blai lani ki ong haladi bat ka jinget chongki galong ba dan ublai ubaim there is no super being dan ublai uba halor ye ki ai baro but kini ki briu kim tre ban shempang ong daktin pareng they don't try to understand they don't try to reason these things and reiki conclude ba ublai dan namar habaki yo ye kini ki problem ki bawan hadu kata-kata but the way British historian wong ye gini ki kentin kabaka kerteng chong u kalong utau Paul Johnson wong ye gini ki kentin I suspect that the problem of evil drives more thoughtful people away from religion than any other difficulty wong uni ubrio badai kaniken kajing don jong kajing mat jong ubriu ye kajing but ubriu umat ye ki ye umyo lani ka jubab ka ba uat ye kajing im jong u but dai na gani ka dau ka ba penlong ye ki briu ki ba kham start ki ba kham nang ba kin chingai no blai but na ge chinge ba kala jaru yo wei uriu krau u ba ke kerteng jong u kalong utau Charles Templeton long bau ni utai u best friend chong u Billy Graham aga por ka bau dang stang ye ga ministry chong u ban yalam haki spasnem ka bala letno balong bau ni u brio haba ula yoi ye ga to ga chingcha ka ba uni u Hitler ula thang lani ula penyap ye ga jiu de ki hajar kalakta ye ga jingmut jing berkat ke jong u badu ong ye ga jingkeli how can a loving God allow such pain and misery upon his people baru labu ye gini ke jingkeli yo beligram padairu kani ke kata ke jingkeli padairu ya kani ken kaba umyo ye gini ke juba kaba penlong yo ba un i no ye ga position ke jong ukum unong yalam pat ban lek ban join komu way naginong yalam hagaway ke school ba kaba ka kerteng jong kagalong ka Preston Theological Seminary kaba pau namba hagini gisni
Kehenmen bagi para ke jonga laong bagi la puli ya ke history nges ngotenat ya ke jingtho ke jong uwe ubrio u bagi kerteng ke jong u kalong utau Roger Hetland utho hadin ya kata kot ke jong u kalong kata roots of great debate wong ya gini ke gentin bakata ka optimism lani kata ka jing ngau ing men sim jong gibrio ban syakri ban yalap ya ke kerteng ke jong u hadin jong kata ka international missionary council kabalong haka spasnem kaba hat kandai shipo hangtai hapo Edinburgh long bakadon kata ka optimism lani kata ka jing ngau shirham ban yalap yo jisu ban penpoi ya ke gospel shadow kabakun jong gabertai Henry namar kata katmaba kabaningkong kani kalate peja badara ubrio kamtam ki kristan kamtam ki bala syampang habaki yo I yeke jingjenjar ka jo ubrio kyo ngimla ban pediang ngimla ban ngai bau blayudan kehenmen bagi para ke jonga peace ngau thu kumno ia kani ke jingjenjar kai ke jing batai ke jongpi ia kani ke sngi atau bila kelimo lani bila jukrenteng kai ka bakini ki brio kila keren ka bible kala ban address ya kani ka bible kala ban jubab ya pi lada piwat ya ka pat dei namar kata ka daur bagan yam kristan ka yang hado menta ban jubab ya kini ke jing kali ya ke jing im ka jongpi ba ka jonga hagani ke sngi ke henmen bagi para ke jonga lingkot agani ke janmet ya ka bangini keren ya lai teli ki bangakwa banwan ra haparing jongpi ka baning kong go mangalaong nagbastan ka kata ka kani ka bagi ong hagaktin paring kata ka suffering ka kata ka jingjenjar ka dei ken kata ka experience ka dei kata ka ba ubriu umat ka ba mangabat mapingi ya lingba kijing ele ka ba mangabat mapingi dei ban ya lingba ka dei kata ka struggle ka bangi ngisngo ba ka beneng ba ka kendau ka ya kendo ngisngo ba ka dei kata ka bangim don latshu shani bat shatai ya ka bangin le ya ka bangin mare pat bon ba kibrio ki kalo iban peniap ya lade namar kani ka jingja ki henmen bagi para ki jonga ka beningkong kai ka dau ba lani ka ka sos chong kani ka jingjenjar hatu phila jukeli lani phila juman lani hatu phila ju yo snow lani snow thu kai ka dau ka ba penlong yo ubrio ban jinjar kai ka dau ki reason lani ki dau what are the cause chong kani ka jingjenjar jong ubrio ka ktien ka jong blai ka thu yengi ka baningkong ka dei ka choice ka bangi ngijit lani ki jing rai ki chongi ki bangi ngishin manu na preng chongi ki ba ong haladi bangi kwa ya ka ban snap ya no re ya no ba ong lani ba command yengi bon na preng chongi la da pipe ya gari chongi la da pipe shawes la da pipe shais la da pipe shanot shasaut u briu u kwa ban long free uang ba ka banga kwa manga ya katangan lebek kata gadai ka dauba kaba ubriu ujenjar hadu kini kisngi namar ba ukwa ya ga kaba umon halaga jung donot ke henmen bagi para ke jonga kumnu ngintip bat kata ka bangi jit mangi lani kata ka bangi rai mangi kadai ka bahane ka bakla manu ban rai lani manu jubab ya kata lada ngabut manga kumubriu ngabut lani ngale ya ka ka ba manga ngakwa manu ban ya kata karai bagani ka ba phile mapi ka de ka ba bakla manu marong ya phi bagani ka ba phile ka long ka badai bat hanta kami kata ka bagi ong kata ka moral law lada ngile palat ya ka bamdai ngi ong bakalong immoral lada ngile ya ka badai kalong moral kalong ka badai lani kalong ka ba bakla kidon gibriu ki ong bangin depend ya kata haka society ka banging iem ngan syem tangga nuksa ka wai la dapi page shatai syari kategori ka bangi ong gari Middle East la dapi page ya kategori ki men bagi para jonga la dapi ong ban describe la ni ban define ya kata ka morality la ni kata ka ya ka moral law ke chongi ban depend haka society la dapi page ha Middle East ya ka kentai kila ban len thamau la da kam don ka concrete evidence ushenrang ula banle ya kata tang ba u accuse ya ka ula banle ya kata hatung ila ban follow ya kata
Kidon kiai kian men bagi para ke chonga ki bangi ngi ong hagini isngi bag don ki briu kim sla ban penyang bau don ublairu bade hang ni ken ka bamangi kum ki bangen ni don bangi ong gadon uta ublai ubaim baru de uta ublai uba decide what is right and what is wrong ke men bagi para ke chonga ngakot yobi kum genuk sa bangangan syem hagini isngi Pilaban pej jaga tin ke chong blai ke kitab Deuteronomy nadu ke lenong ke bakat ar ke lenong hatu ke ba ar pon riu ki start jong ke Old Testament ki ong bat kini menjur bat nga bagi ong bakadon kata ke Deuteronomy kun lani kata ke code of life ke ba ublai u ay lagi jong ki kun ke chong u ke balong ki kun Israel bat kani ka lenong nadu ka bakat ar hadu ka ba ar pon riu uong ye gini kikintin bat ka principle ka long kumni bangangan long ublai chong pi bat pi pin long ki kun chonga ka bamut ka di ban don ka relationship ka chong pi bat ublai uba ppm ki parlok ka we ka bangakwa ban ya thu ye pi habakini ka jaj ben riu chiu ka don yu ni ublai uba im ngani thu ye pi ba uni ublai pan udon ya go ye jinglong ba kata kalong ba fos ye no pen bor le ye gani le ba ye gani ka bali pi de ban le ba wong ngam pen bor ye no bat hadu menta meneru wong ngam pen bor ye no pala de pi pe ha galenong ka balai po ka khot ka ba khat khandai ngan puli ka bas ngau tanat ka ba ublai wong ye gani ki kintin ngapen smai da ka beneng bat ka kendau bahaka ni kasngi ban sakhi hi persya ye pi bangalabu hakmat jongpi ya ga jingem bat ya ga jingyam ya ga jingkerku bat ya ga jingtim wong alabu hakani kasngi ya kini ki artuli ka shong hapi lada pi jiet ya ga jingem pi jiet ya ga jingyam ya ga jiet ya kanu ka shong hapi baru belai jongi ulong ublai wong ngati ngampen bor lada pi choose ya nga pinyo ya ga jingyam lada pi choose ya gi weipat pinyo ya kata ke babi pijiet ki parolok tin ka jong blai ka ong la de pipuli ka shiti ka baning kong ka jong Petrus ka lenong ka basau khatsan ka khot ka ong yigini ki kintin ba uni Petrus ong to ngau bhasi wat ai ba unu na preng jong pi on suffer lani on jinjar komunong penyap riu komunong tu bat komun upriu bale persya ya ka mon ka jong blai ukerpan ya ngabat ya pi hado kini gisngi ke ba menta ngaken mau ya gawi ke jingjang ini tu ya pi ban kani ke jingjang ini tu ya ke kerteng bat jong itai beriu bat ya ke jaga sa ke jong i lomba ka ke jingjang layo ban ya keren layo ban sneng ban kra ban pen i ban council ya i ngalong ya kini ke kentin ngo bahase le no da kani ke lenti jit no yo blai na ya shu ya kani ke lenti bat ka bakut ngatip bagan salong kumta ka ba Bible ko Sebab syukwa banwan rakyat men bagi para ke jangan gelong bahadin ki san riu benai habai tai briu imtre ya ka banjit ya ka ai ka bang persang ban ya selok daga jingit ba daga jingdoi ka ba ihi ikirpat menta iong ya nga ka jingkeli balai pastor ngajenjar bagi men bagi para ke jangan ke decision ka bangingishim ki choice ki bangingishim ki bagi ngingirai ngishim maga jingim ke jangan ki penyi ya kata kabau pol wong kan bahaya kata kabangi ngibet kumtangin on ya kata ka eru kabau brio ubet ya kata hi on odru Galatia kalenong kaban rio ki parlok ki henmen bagi para ke jonga kai ka sos lani kai ka ba penlong yo brio ban jenjar kadai ka choice ka jong brio ublay ulat hau yu brio ban ai yu in his own likeness ublay shimlat hau yu pi ban long ki perfect being yang abad yu pi ban long kita ki ba janai ki balong ki robot no God can yes he can ula ban tau hendrai wong haga kitab Genesis bayang in ya tau yu brio in our own image in our likeness kum bangingi long in tau yu tau brio rukum ta ubala ban shim ya karai yes or no ki henmen baki para ki jonga kaba arpan kai kadau kaba penlong yu brio ban jenjar udai unong yale persya jongi ubau syaitan lingkot kaba ngitip yu job ke jengim ke jongu kaba uni ubrio udai ubrio ubabet ubrio ubayat badutrai and we ketien ke joblay ke to yangi bau syaitan ulej ban pan no blay ailat yanga
bangan shimno babangan tenju badu blay usha ya kata usaitan ke hinmen bagi para ke tin ke jong blay ke tho yangi ka lenong ka shipau ka khot ka shipau ka gospel ke jong Yohanes ar Thessaloni ka lenong ka ar ka khot khandai hadu khat ar iwei Petrus ka lenong ka san ka khot ka pra hadu khandai ba uni usaitan ulong ka musing obakerho oda kwa e ban klon teli yano kata kadiga jinglong ka jong uni unong yale jongi bat nadu mindang long ka berjai hadu kaniga kaleman bat shadu ka bakut jong jingim jong phi bat jonga kat bat pat bishar yu unang yale ban penjenjar bat ban penjulor bat ban penjot ye ka jingim ka jonga ba ka jong phi bat ban influence ban deceive lani ban syukur kumba ulale ya ka im hak per edan kinmen bagi para ka jonga kai pat kawai ka daw kalani ka ai ka sos kai ka ta ka kos lani ka ai ka daw jong gini ke jing jinjar tin ka jong blai ru kai tho yangi badai u blai ru u ba sha bat u bala alau yakini ke jing jinjar ban ha pau brio lada pi ong pastor wai balai men bagi para nga khot ye pi la sham ta yo ngim se kran pat ye kata why God allow people to suffer pada kani ka bakhat do agani ka janmin ka ai kata ka jing sngaut ko ka jong phi kom bangala ong nadu ka basta ka ai ka jing sngaut ho how do you understand suffering phi batai kumno ki men bagi para ki jonga lingkot agani ka janmin nating sngaut ho don tang arteli kita ki jing sham jin jinjar jong ubrio ka baning kong ki ong lesingan bu age kentin pareng it is human suffering kabar kadai ka ecological suffering haka human suffering lani ka jinjar ka jobrio don arteli kawai kalong personal lani kata ka bamat mga shimen bat kawai pat ka bangiyoi baki wai pat ki brio lani kalong haka society lani kalong haka national level lani kalong haka pertai baro kawai aku aban share bat pi kendiat yegini ka personal suffering haka por ka banganga IT yalagi jong jing im shoutrai banlong u kristan u bashisha ngalalong kristan nado dangkai mai and I to be a real Christian it's the toughest decision in my life labang asnautu kihinmen bagi para ki jonga I have to change my lifestyle gaban change ya ka jingim ka jonga ngamla ban im kum bangat juim kum utu uriwan jingi seng hakat singi sondi I cannot do that bagi beriukin ke dokti bagi nong oi tai las dang le pastor o las dang le hok na syapting ya kata hakapor ka bang make ya decision bangan ong try ngan bot yami kidon ru ki bang ngamat ka bagi briu ngaju yos ngau ya ka kana ka bagi ju ong ba ya gini ki kentin bagi briu ki balek ban puli ya theology ani ki briu ki balek puli pastor it is the only way out for them because kilong unemployed kadi struggle kabanganga yale no try melekot yanga adweng ngatip bangan struggle bangan suffer habangan yo snow lesi ya ki brio ki bakren ya gini ki kentin bangan snow tho but I have to be a real Christian my action and my deeds kai kabanganga kam my words my action my deeds ki haban long how we run ngamla ban contradict ngakren kumni mantagas ngi lasai gas ngi ngale ada kumai I cannot do that is my personal suffering habang apa ya gading pernah ga jong trai habang puli ga tin ga jong bleng ga mau ya ga gospel ga jong Marcos kala nong ga shipho ga khot ka ba arbu kandai ka ba jisu wong ye de ga kentin pi haban I ya ga yeng ga sam how can I leave my mom how can I leave my dad kumno ngalaban I ya ga yeng ga sam ga jonga kumno ngalaban I gilo ilok ga jonga kumno ngalaban I ya ga yeng ga sam habang abot you try ka yeng ga jonga ga don kam ya ga kide kini ki men bagi para ga jonga habang abot you jisu kade ka personal ka bang ngaman pada bang puli ga gospel ga jong Matius kala nong ga shipau sya yang ngan bu ag tin pareng to follow Christ means to expect to suffer. Jisuwang hidam kamban ba ilaga jong gading pena. Habab hibot yang
ngate ngas ngautu ye gani haba ngalong ye gani jingkli how do you understand kuno pi ngautu ye gani ke jing janjar ga ba pi man ngamat ye gani ke personal suffering ngai ngo you try ba hadu gani ke kalimat ngalaban sno how try hadu ke bakot national suffering lani kata ke global bat ki waipat ki bangingi yo i ka ba ki brio ki mat ye ke jing kabang yoi hagini gisngi kidang ki jingja ki ba sharkai ki ba mangabat ma phi tip ha bat yoi ling ba ki news ki ba bon ba ling ba ki kor ki bor jong ke internet bat ka television kabang yoi ye ka jingja ha ka parthai baro kawai ba nga yoi ro ye ka jingja haga jing im ka jobrio ka ba brio usafar ba nga yoi yo we brio habala khang ye ka jaka dikian ula shim da kom yang syarak padula the yelade namar kawan kata ka bagi ong kata ka craving lani kata ka jing tharang ka ba ula syate la syakum why don't you let me die in peace haba kita ki bahaya yang kilas dang ya kawan pelip ya kata geding pada balarang syo hospital balai pimsya yang bangan syuyap aga jing sok kehenan bagi para ki jonga kini ki di jingja ki banging yoi hasla jong ni ke berthai bat ngas ngau thu ye ki jing ya denti ki jong pi ki banging mat ala gesni dur ke jong utu hati ubadang leban bam ye ke jing bam bat habala bethai utau bom ha ka shintur ke jong u ulalai panthia lani ban shong ha ka hang tu hadu pandayap not only man suffer dai tang bu brio hari ki jing thau baro ki ba im hasla jong ka berthai ki ba ublai uthau ki taru ki mat ye ki jing janjar ki mat ye ki jing dai tang ki mrat pen pe ye ka maryang ki juang ba kata ka ka un haba la penjot ye ka ngakhot ye pi haba ngi ngau thu ye ki ni ki jing shisha ha ka ni ki ski what is suffering ka ka ni ka jing janjar ka ba upri umat hato ka kta ye pi hato kadon ka jing ta ye ka jing yem jong pi lani pi bu jing kali shibon ha ka jing yem ke jong pi bat pi kali yo blai man la gasngi na khot ye pi bat nga yo wer ba pin holon pin bat scam ba pin snow how try why God allows suffering hun samla na kum no kum ka balang kum ki bangay ngin shim lani ngin respond ngin react ya ki jing janjar ki banging iman ublay un yarap pad ublay un kerku panga khot ye phila da phidon ginu ki jing ke ba phirap pad ublay un kerku ye gini ke jing ye selok agni ke janmin ublay na kam ta ka burop jambo